meghalayapost.news. Tang hadien ba u MLA ka Congress na Mawhati u Bah Charles Marngar u la rung sha ka party NPP ryngkat kiwei ki nongïalam bad ki nongkyrshan, ki kam pynroi ki la tuid sha kane ka constituency, ha kaba la sakhi ba mynta ka sngi da lade u la leit ban buh mawnongrim na ka bynta ban siang rong noh ïa ka surok na Tdoh Umsiang sha Khlieh Umtrew, kaba don 4.5 kilometer lyngba ka State Road Scheme ba la mang 4 klur tyngka, ba la mang 4 klur tam, bad kaba dei ruh kawei na ka surok ba ki paidbah ki la shah ïehnoh beiñ la palat 58 tylli ki snem. Kane ka sngi ka la long shisha ka sngi kaba pynkmen ïa ki paidbah nongshong shnong, ha kaba nangne shakhmat kin sa ïoh da ka surok kaba paka ha ka leit ka wan, bad kane ka jingïoh ban siang rong noh ïa kane ka surok kan sa weng ruh ïa ka jingeh kaba ki la ïakynduh ha ka leit ka wan, kumba ki la mad jingeh la bun phew snem mynta. Kawei na kaba ki paidbah ka Mawhati ki ïoh jingmyntoi ka dei ka jingwanrah ruh ïa ka C&RD Block ha Mawhati bad kynthup ruh ka surok na Sonidan sha Umsiang, ba shen ka sorkar kan sa pynbna ban pynbha noh nalor kiwei kiwei de ki kam pynroi ba kane ka constituency kan sa ïoh ban pdiang. Ha kane ka jingleit buh mawnongrim la sakhi lang da ka jingïadon lang Project Director ka DRDA u Raja Brahma, u Rangbah Shnong ka Khlieh Umtrew u Bah W Wahlang, Bah Joblin Sten, bad kynthup ruh ki riew rangbah bad ki paidbah nongshong shnong katei ka shnong. Ïa ka jingsngewbha baroh ïa phi, i MLA i don hangne bad ngi, ki mati jong phi kin ïai sah ha ngi, ngin ïai pyrto ka nam babha jong phi. To kum ka dak jong ka jingsdang ban shna noh ïa une u surok, ngan khap ïa une u ribbon ban plie ïa une u maw ka leit por. Ïa thap kti maw. Ka shnong ka thaw khlem pep, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit, nga trai phi dap da ka jingkmen. Ha kine ki sngi ki por ki snem kiba la leit noh, wat ka jingangnud ka jong ngi, shibun ngi la pyrshang ban ïakren bad ki nongmihkhmat, shibun ngi la pyrshang bad ki officer sorkar, hynrei kam urlong. Ka jingeh kaba ngi ïakynduh ïa kaba ngim ïoh ïa u surok babha, ki khun skul ki jong ngi bunsien ha ki por lyiur, haba ki la phong ïa ki uniform, bunsien da poi ha skul ki dap da ki ktieh ïa ki juti, ïa ki uniform ka jong ki. Hynrei ha kane ka sngi nga lah ban ong, ngin sa ïoh shen ïa u surok lyngba ka jingbutim jong u rangbah shnong jong ngi, ngam lah ban klet, bad khamtam eh ïa ka jingdon jong u MLA jong ngi uba don ïa ka jingkitkhlieh. Ym dei tang ine ka development, tang ka block pher pher ba development ba ïaid. Ngam kmen ïa u rangbah shnong u trei shitom ka Aadhaar ruh mo, ka biang ba ïaid ïa shakhmat kumba long mynshuwa ka sah la. Te jong no jong no ruh mynta ruh dang don jingtieng te ka 666A ne mo, bret noh ïa ka jingmut mo, jingpyrkhat, wan shakhmat shna Aadhaar, because phi ym don Aadhaar te ka phi ym myntoi shuh mynta ban ïoh scheme ruh na ka sorkar. Te bun ba scheme pynduh. Te phi la duh lade ruh ym dei, wat pynduh ïa khun kein, pyn ai Aadhaar ïa khun. Lade phi ym suk ka ba long Aadhaar te nga kyrpad ïa phi, wat pynduh ka scheme ba long ka future jong ka khunlung. Nga kumba PD project director, kumba BDO barim na ka Umsning, nga kyrpad ïa phi baroh, phi hap trei mo, ryngkat kumba block, kumba executive member, kumba BAC, ka dorbar. Ngi dei baroh ba wan shakhmat ba trei ryngkat for the development. Na ka liang jong nga, nga kmen ba long ine i shnong ban leit positive direction, ban leit for the development, ba long don ryngkat bad kiwei kiwei officer ruh. Sa ba dei kumba ong good governance, ka dei kawei ka good governance hap pynithuh ïa phi. Ka dei kamram jong ka sorkar hi ban ithuh ïa phi ruh kumba trei shitom hi. Ba pynlong ïa nga katno sien nga la wan ha shnong Khlieh Umtrew hadien ba nga jop MLA, la bun sien nga la wan. Nga don ka jingsngewieit, ka jingsngewjan. Ka daw ka long namar ba nga ïohi ka jingtylli ka jong phi. Nga wan hangne mynta ka sngi da ka mynsiem jong ka jingkmen. Ba shen kumne hi ngin sdang noh ïa une u surok jong phi, 4 kilometer, 4.5 kilometer. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba hadien ba nga la join bad ka sorkar, nga la join sha ka NPP. ki wan ki jingkyrkhu hapoh ka constituency. Nga tharai lada nga dang don sah ha ka liang pyrshah, ngam pat ïoh ki jingmyntoi. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ki don bun ki surok kiba ngi la ïoh. U surok Umtrai uba da ki phew phew snem ki ïaid ha ka kti. Mynta u bnai January nga leit plie noh, la dep seng rong. U surok na poh Umkra u bym pat don ba phohsniew mano mano ban mih sha Syntu Maw, ngin sdang trei noh 3 kilometer shiteng. Un mih sha Mawtari, un mih sha Sonidan. Na surok Mawrong. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba u surok Mawrong uba la sniew, uba la jot, um long shuh ban ïaid, mynta 16 kilometer ngin sdang trei noh. Nga sngewkmen ba u surok Pamlatar, 8 kilometer, uba la sah la slem, ngin sdang ban trei noh. Nga sngewkmen ba u surok Lymphuid, 16 kilometer, ngin sdang ban trei noh. Nga sngewkmen ba u surok na Mawlasnai sha Kdoh Hati, ngin sa sdang ban trei noh. Bad hangtei Nongjri, u surok sha Nong Umabuh, ngi la trei, ba ngin sa ïoh sha u taïew na ka RIDF mynta. Ka PMGSY 4 kaba nga la pynrung shibun ki shnong ban ïoh surok. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba u surok uba dang sah na Sonidan sha Umsiang, 40 kilometer. La pynman 160 klur mo. Ba pathaw. 160 klur. Kane ka snem ban wan ngin sa ïoh noh ïa u. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ïa ka Mawhati C&RD Block ngin sa plie noh ha u bnai January, ha ki 20 tarik ter ter kumjuh. Ki shnong naduh Umsiang ki hap wan naduh Amjong 100 kilometer sha Block Umsning, kim donkam shuh ban wan. Ki pension tymmen, ki skim 100 sngi, ki la hap leit noh hangtei, ma phi te phi hap dang leit ha Umsning hi. La ka jan sha Umsning. Naduh na Mawkynrong shane kin wan sha Umsning, na Mawkynrong shaneng kin leit hangtei hapoh Mawhati C&RD Block. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka constituency baroh. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ki shnong ha border, ki don bun tylli ki shnong ki bym pat ïoh skul. Ki ong ha ka ktien phareng, school-less village. Nga la dep ban ai work order, ki la sdang trei kumba phra tylli ki skul, 8 lak 5 hajar kawei. U ai u Chief Minister ïa nga. Hato ka long pop ba ngan leit ban join bad ka sorkar? Nga leit bad nga shim ïa ka rai namar nga ïohi ïa ka jingsahdien jong ka constituency. Kum u nongïalam, kum u kpa jong ka constituency, ngam lah ban shu peit lada ki khun ki raiot hapoh ka constituency ki shong bad ki mad ïa ka jingim. Dei na kata ka daw nga shim ïa ka sienjam ban ïasoh bad ka sorkar bad ka NPP na ka bynta jong phi ki paidbah. Ym dei na ka bynta jong no jong no. Ym dei na ka bynta ka jingmyntoi shimet ka jong nga. Dei na ka bynta ka jingmyntoi jong phi ki paidbah. Ngi hap hi ban ai ka burom. Ngi hap ban ai ka burom. Nga ïa kiba dei ban ai burom nga ai beit. U la pyrshang, hynrei ka la kut noh ka por jinglong MLA. La kut ka por jinglong MLA. Hynrei nga sngewkmen ba na ka liang jong u rangbah shnong, i contractor iba don ki jingïadei bad i Sir Prestone, hadien kata nga leit ban ïakynduh ïa i. Nga ong sa, ngin sdang noh. Bad na ka liang jong i i ong, Bah Charles, nga ai ka bor bad ngan leh noh ïa kane ba ngin ïoh ban sdang ban trei noh. Ngi ai khublei shibun eh ïa u Deputy Chief Minister jong ngi ba la im lah ban don hangne na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Ki dang don bun ki shnong kiba dang sah u surok une na Tdoh Umsiang ruh ka la don ha ka proposal ban mih shatei shapat Kalong. Nga ngeit ba ha kine ki snem ki ban wan, ka Mawhati constituency Da ka jingai bor, da ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga, ngan wanrah ïa ka jingkylla. Ka don ka jingkren kaba bun jait sharum shaneng. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba nga la shim ïa ka rai ba ngan ym sngap ïa ka jingkren jongno jongno. Ki comments kiba mih ha ki YouTube, nga tip kiba bun kim dei napoh constituency. Namar napoh constituency ki ïohi ba ki tip ïa ka jingeh. Nai sngap ki paidbah ba ïeit, nai peit ïa kitu ki comments. Kin wan bun sha phi kiban wan ong ban wan ban pyrta ba ma ngi ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Bah Charles ruh ïeit ïa ka jaitbynriew. La don ki nongmihkhmat kiba leit submit sha Diphu sha Karbi Anglong ban ïakren ïa ka jingeh ka border. Ka jubab ka long em. Arsien nga wan submit mynta u snem sha Diphu ban ïakren ïa ka jingeh ka border. Ki paralok na shnong Jatalong ki dang shu dep lait sa wat mynta, ki bnai ba la dep. Nga ïakynduh, nga khot ïa u MDC na Karbi Anglong, ki police bad pura arliang, ngi shong hapoh IB Sabuda ban ïakren ïa ka jingeh. Hato Bah Charles um ïeit jaitbynriew? Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah, to ngin ïatreilang. Nga don shibun bah ka jingphohsniew. Nga la phohsniew ba la kumno kumno ngi don kawei ka college ha Mawhati. Mynnin i Sir Prestone ha ka jingwan ha madan Nongjri i la pynbna ba in sa ai kawei ka college, kata ka dei ka People's College. Sngewkmen. Kata ka dei ka jingmut nongmihkhmat. Jaitbynriew te Bah Charles um ïeit. Ïoh ngi shah ïalam bakla. Peit bha ruh ïa kita kiba pyrta ba ïeit jaitbynriew, kaei ki la leh? La don mo kaba ki la noh synñiang? Bad ki lah ne em ban ïalam ïa ka jylla ka jong ki? Paidbah ba ïeit, da ka mynsiem ka jingsngewkhia, phi la jied ban pynjop ïa nga. Kyrshan biang ïa nga. Nga kyrpad ïa phi, ngi don kane ka MDC ruh mynta. Ïa une u kyrtong jong ngi, pynjop ïa u. Ngi la jied khnang na state area Mawlasnai. Khnang ba ynda u jop samoi u, un ïarap ïa nga sha shiliang Umiam, ka la kham sting ka jingkit. Ngin ïatreilang. Ka shnong jong phi hangne ha Khlieh Umtrew ka dang donkam shibun. Ka executive committee ka la wan ïakynduh ïa nga mynne u bnai ba la dep. Ki ong Bah Charles ngi hap ban plie noh ïa ka UP school. Haduh mynta ngim don ka skul kaba biang. Bad nga la ong ïa ki ha katu ka miet, rai noh na ka school managing committee bad ka executive committee shnong. Ïa shakhmat. Lada phi buh ka jingeh ha khmat ngin ym poi lano lano. Ngim dei ban buh jingeh. Sdang noh. Nga ruh ngan ïa don mynta ban ïarap bad phi bad nga la kular ban ai. Mynta ka sngi kwah ban pynbna hangne na ka bynta ka tulop ki nonghikai. Katba nga dang long MLA ngan ai 1 lak shisnem. Kata ka dei ka jingkular kaba nga la kular. Nangta sa kawei pat de kaba na ka liang ka executive committee ki la wan sha nga. Ki ong ba ngin thied ka jaka namar ki la khapngiah, ki la ïoh ka jaka 2000 square feet. Ïa kata ruh nga la dep kular ba ngan ai 1 lak tyngka. Kane ka podium hangne madan ruh nga la dep buh skim ban shna iwei i podium ban shong ki guest, ba long baroh katta hap shna dara. Nga la pynleh pyntih ine u surok, mynta ngan pynleh sa ita ban ïoh shong da phi long program. Nang ba phi suk. Kiwei kiwei ki kam kiba bun, la ka dei ha ka shnong, la ka dei ka balang. Ïa ka balang Khlieh Umtrew nga la dep ban kynduh shen, nga la dep ban ai 1 lak tyngka namar ba kin ïarap ban shna ki hima ne. Ha Tdoh Umsiang nga la ai 1 lak tyngka ba kin thied biang ïa utu ban pynheh ïa ka ïing mane, thied jaka. Ka balang hangne Presbyterian. Ngan ym ïehnoh ïa phi. U Bah Charles uba sah hangne ha Nongjri hajan. I leh ïohi ruh u ka jingeh jong phi ha Khlieh Umtrew. U ïohi ïa ka jingeh jong phi. Ngan ym ïehnoh ïa phi, lehse lada ngam lah ban ïarap shimet. Ïano ïano lehse kin don lehse kiba sngew. Hynrei ngan ïathuh ïa phi. Namar ka shnong, ki balang, ki jingdonkam. Ngan ym ïehnoh ïa phi, kata ka dei ka kamram jong nga kum ka MLA. Ka VO jong phi, phi donkam ha kano kano ka por. Ki seng samla, ki sports club. Ngi don lang bad phi. Ban ïadon ha syndah bad phi. Ban ïakyrshan lem bad phi. Kaei kaba nga lah kum u nongmihkhmat jong phi. MeghalayaPost.news.